e khublei jan met ye phi wa ro ki pralok ki wasnyao suk u ya ap ye ki khubor wa phalla haw new channel tane ga jan met ki khubor wa phalla wa kwa open snyao che phi man ki kamni wa thap ubru ya ka Metyap u Papun Yong u hapoh ka fridge les ngi nei da wam empoi sa u pendep niam pendep rukom ya u hatalan gana wi na kinong telen gana da thap u ya ka Metyap u Papun Yong u hapoh ka fridge ha ka yung yong ki nei da wam empoi sa u pendep niam pendep rukom ya u da ong ki pulit ha ka tu ka sngi Thursday ya ini ijia wa phalla da jia i hapar kala wa em Hawarangal district Telangana weda tip ki hadin wa ki janyung jansem da ujor ki cha ki pulit wa em isma wa phalla wa mi na po kate ka yung kamte ki pulit dayalai ki cha kate ka yung we ki police officer dasdang ki uyakan re ya kani ka yung heiwa mendakan re ki da chem ki ya ka Metyap u balaya uwa la khande phaus nem irta uwa da yo pension nei sikai hapoh ka fridge hawakali wan na uksu yong o unikhil da ong u wa u balaya da yap u lalis ngi nei da wam chaj o unikhil uwa la ar phaulis nem irta da ong u cha ki pulit wa nei da wam empoi sa o ulai li thang wei wo pendep niam pendep rukom ya u Papun Yong o kamte da thap u ya ka Metyap Yong o hapoh ka fridge u assistant commissioner ki pulit u shiwaramaya da ong u wa da e ki da ka case of death under suspicious circumstance wei katakit dang man ko kawalai chaprang katwa ya ka Metyap won da pha ya ka wole ya ki examination namo ka postmortem khnangwa yochem ye da wa yap u ki pulit dang tho yutip ki deiwa bnya cho cho wei dang takit ki le ya unikhil kamwa man katte u balaya unong hikai uwa da yo pension uwa na kama ready district uwa da sa wai chirup wa uksu yong o wei da imki na ka pension yong u balaya ki pulit da ongki wadang yale ki utho yutip da kawa bnya cho cho yochem ki ye wasakhiat boy wathap unikhil ya kani ka Metyap u Papun Yong o hapoh kani ka fridge yolaj hi e ka pension o ukut te do kini don hi ki khubor wa phalla wa kwa open snyao chapi yi khubor the boy wa kut e khublai ye phi bro snyao bha hamda mu ye subscribe your new channel khnangwa yopten cho cho phi yo yi khubor wa thame khublai chibon